ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India. Minta ka lami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip ba company one shaka Frank Motors light ko ringi. Lani phone hau number hinyo not Sausan R not hinyo khanda hinyo lai. Kakasi Student Union North Khasi Hills District hakar pukandai trik unai wing araja arapulai kelapin ken mau biang ka sarkar jilla bakadai ben pintre kam biang ka jaka pinlang penyang ni ka petroleum storage depot ke badan ha umnyam Ribhoi District ya ka belakang kerdap nadu usnam araja arshpau kini ka jingdawa jong ka seng kalong hadin ka jingberngam jaga North East Petroleum Mazdur Union ban pinsange pinpoi penyang shaka jilla Meghalaya Hakini ki kingat sengi hadi makala mi ke jing keno bakadan ke jing pendek daki pulit jong ke jela Meghalaya hadi makala kinrana pang ya ki jaka bela kayi bi a nya ko penyang hathem Ribhoi. Habe dai bat kan ni ka KSU kala IT da ke jing tho how additional deputy commissioner jong ke Ribhoi district Uraja Brahma bandawa ya ka sarkar bakadai ban shimkhia ban pintre kam yang ya ka jaka penlang penyang petrol ha umnyam. Ngila penpau ya ka jing sokhia ke bajia mentala arski aba ki Ribhoi Police berkunjuk Meghalaya Police layu ban kem ya kitu kiba driver ki di tu kompanyang bat layu yang tu lomba joka North East Mazdur Union kila bu da ka straight kamut bakina marra shu ya ka kompanyang te ngiwan kundu bat ngiwan pensyai ya ka ba ka union kala shim khia lor ka penta bat ngi penkenau ngira lang bat ka memendam ka barem jong usnem arja karsan khandu tarik ubanai September hakaba ni penpau show deputy commissioner hatu opor but ia ka jingtho sithi jongi hausnem ar hajar khalai ya I kong Roshan Wadri bade I home minister ia ka jingso khia jongi kum ka district Ribhoi kabaladun ka jaka kabala palat san ekar tam kabade ka jaka kabala mang da ki Indian Oil Corporation Limited benbu ia ka petroleum depot but lasang benpli ia katai nadu usnem ka khnai spak khnai pusang but hausnem adar shpau la khang no eka de hakini kisnem ki balet ngila perkenau sya I minister badam buram I Kongresan Waldri ba ladun kam benpli biang ia katai depot nomor ba ngiu I ia kisbun pli ki straight ki bisai jia po asam ka kata ia ki nokshnong dan ong no ki consumer ki bopan kam ne ka umpiang de dang gini kisi ngilai bat ngira ini ka memendam ka ba ngila tho syai ba punun kam hok biang I tiga jaka nomor ketiga jaka ka jaka jong paiba ka bala shimti daka sarkar jela ka jungi bat ka sarkar jela jungi kala ai patsha ka Indian Oil Corporation Limited ka ba penlong ya ka kum kata ka depot bat ngiso ban pat haju opor ha bangila tho ya ka jing tho ka memendam bangila ai si minister hatu opor ngila yo ya ka ba ngila tho artli points kata ka di ka LPG bottling plant bat ka petroleum depot hari ka badikong ka ba ni yoi ka kam sai klayat bat ka ni ka LPG bottling plant kala urlong hendre hapo jong ka ni ka san ekar tam ka jaka in pad yoi pat ia ka ni ka petroleum depot ka bala judan teng menshwa hari meta kila pasange no bat ladang yai biang syaka ngi ketyang den biang syaka barem Ila ishibun tli ki straight kaba kini ki Mazdur Union ki shele na por support khamtam ki snem aja kharwe aja kharang yo I gini ki retail petroleum outlet jong hapo jong kane ka Ribhoi ka jongi kayo kam yo ajam khambun pe ki bro ki banabar khamtam ki kam ki ba ngila menteri ki bro ki badai na po ki nok shnong ka jongi khamtam ban aim phniang kum kita teter hare kini snem aja kharwe khadar ngilayo nadu ki thain khana para shadu shapo umiam terter bakini ki local ki jungi kayo mate phniang bat phiru phila masaki haman philai mate phniang phinyoi ki shinrang khasi bat ki kthai khasi ki jungi ki yo ine kam bat hani ka por ni pauru ka jing so khia bat ka jing so bitari kini ki Mazdur Union habakidon kum kita ki kam ki bakilale bat ngitep bakile ini ki kam illegal habak ki seitu ki phniang nani ki tankers bandi pat sha ki paiba ka dor ka ba ka badet nong no kumba di black ngintip karno liter pat ki thep pat hatu ka tanker
ban pendon kam yang eka kila ban the da ko lani kila ban the da penyang syarak ki brepat ki pon kam ke ni ka penyang hapo ka kali jongki kala ban kata ngan bam yang eka ka bang ngila keren hapo ka memberendam yo i ka LPG bottling plant kala urlong hangte hapo umiam pelun hangte ka ba ka caka ka dei marpsha jong ka ICR bangilayo kene ka LPG bottling plant handre hadu menta ni dang yai dawa ba kinbu biang saisin ya ka petroleum depot ka ba kamde dang ka district ka jungi hindai ka district boro ki Bambarjan nadu ka Chiante Hills hadu ki West Kasils East Kasils lada kadon kum kani ka jingjia ka ba kandon ka straight lemba jo kini ki Masdur Union nginong no shibnai abnai nakliang jungi hapo jo ka jela jungi lala penokam ya ka tu ka depot balada ong ba tang ba ki bu ya ta ka straight nakliang minister concern bari menta wahapan ya kendu eki kalong ke eki ke pagla nomor itip ya ka jingle illegal ka jongki hangle po national highway ban ngiso ban ba nakaliang ka sarkar kanam simkhia ya kani ka straight perkhot andre kan yai fokus ya ka ba ka seng kala penbi ba klabu dawa lemba ka jingtho haus nam arja karsan ban pun urlong ya ka depot nomor ngiong ni depot ngimong tang straight andre kandon ka por ki jingjia ki basuksi lani ki disaster ki bunbun ka bangila banyat lemba jing por korban henry lada gidon kita ki depot ka bangibu nakaliang jong ka sarkar kan pusuk i upaiba buat upaiba anu snong ni boro undam khore ban lech ki petrol pump ban yang lain hang te ban yathit yang nabar naga jing sos area do no ya kata kompanyang titang kita hi ban ngaso ban penpau yi sokumen nakaliang jong u ba Raja Brahma habai kundu umne ngilayo bani kan sibun kike berkhot ngikren ya kene ke depot om tang hapo jong ka district ka jungi andre pen pau sa sarkar ru balada don kam depot shui ki district ru kilong ki ba lakloi na uliang ka sarkar ban ngong ru ba ke ka ba ka straight lane ka jing persya jong ki Masdur Union hapo jong ka jela ka jungi lano ru nginam de men pediang namar ya kini kompanyang berkhot ni wanra hi bat ngithit hi da kapisa bat kemudian mono ban la ban le monopoli lane ban penbita rengi lane ban ong yangi ba phinamla ban phyang shu nomor pi kemi kita gibreu ki bele ki kam illegal henry ngi ai banjur ba nakliang jong u magistrate udang penpau ya ka ka ba kane ka mabundam lane kane ka dorkas bangira mangi kan pensau sya ka sarkar jela ba kini boro kini points ka ba ngi nakliang kaseng ni kam perkhat namenta kelasai ni perkhat namenta kapor ka bersawan ka ba saja gini ki jinge berkhot bat ngilong ki blak mukhe hani kapor ka ba ki noksong jungi ka district jungi ba ka jela jungi baro khoi ki namsham lani ki namlap ikumi kini ki sha berngam kini ki Masdur Union ba ki don kum kita ki strike